ka Ribhoi Senior College kabadan ha sites ning Ribhoi District kabala itu da ka nehu bat ka embos ka court admission na ka benta ki samla buli ki bakwa ban pendam ya ka 10+2 ha ka arts bat ka Bachelor of Arts ya ki Jing te bakambnya pila ban pun ha ki ni ki number pra hinyo pra nuat henriu kendai pra lani pra iwe la iwe kendai hinyo kendai san pra le shibun uba Mayborn lingdo ubadai way na kidikot jong kaseng VPP but ubadairu ukertong ubalaya aireng na kapentor umkra constituency haka election syakayeng dorbar tau ain ka jela kabadang syudap hakini kikhindiat banai balala haba Kren shkilat pathai khubor ulaong ka Jing sngap Mynthi ka Sorkar lani ka Jing bamtre ka Sorkar ban priang ya ka Jing dawa ka parti VPP ban penbet ya ka reservation policy ka paushai ba ka Sorkar kamnut lani ka khawput ban wan syakman ban ya Kren marpersya bat kinongyelam ka parti VPP ka ba lese ka Sorkar ka sngotu ba wat hakaru kadang don ni kijing duna habai dei ba ka Jing penbet ya ka reservation policy kawai ke ba ngasham babale gani ka Sorkar Haduh Mynta kampat ai kanu kanu kubor lani kampat don kanu kanu response try le se ba ka Sorkar kamnut ban yakran persya marpersya bat ka VPP halor kani kamat namar ketip ba nakaliang jong ka Sorkar kadon ke Jing duna but nakaliang jong ka Sorkar kedon ki AKA ki ba kamla te banyeng katakan nong rem ka ba makahi ka ong sibula da ka Sorkar ka ong ba kani ka reservation policy umdan kamban review umdan kamban ya Kren umdan kamban penbet te balai kamwan ban ya Kren Markhmat balai kam khot ban ya Kren Markhmat bentang i ba ardan adu menen ila syong syatngan te katba nakaliang jong ka Sorkar bat kampat don kanu response kani ka peni ya ka Jing le khawput jong ka Sorkar ba kayat lat na kita KAKI bat ngemla ba ngin syampang ba Haduh katnu ba kani ka Sorkar ka long serious sisagan bakin syem ya kani ka isu bakin persyang bakin penbah kenang ba kanumdan syu kanu ka kendrum kendram nang ni syakman andai lada ka ni ka Sorkar ka desya kata ka Sorkar ka badan ka jingkit kli ka badan ya kata ka ikhtiar ban penbah ti kaladai bakan wan syakman bat kaladai ban yathir lada day ban yathir haki debate haki open debate but ban pensyai ya katakan nong rem ka ba ka Sorkar kadon kumno ba ka temu ban penbha ya kani ka kandom jong ka reservation policy